nga ai ku blei pi baroh ha ga garteng utrai pat unong panim ujunga ujung pi ujesquest ngawan chapi sesien pat ha ga niga sngi langba ga niga voice record ha ga niga por ga bamata bat ngadon ni ga wei ga khobor ga mga kwa ban ya samlem chapi ngeit scam ga long ga jingkyrkhu nam ta jung pi wei ha ga niga por ga bamata da sngap ha ka e ga ba ublei udon ban kren chapi ha ga niga si ha niga por ga bamata kidon lightly ki ba ublei ukwa yengai pi bengin le hagabari klem da pan pau shikaper thei kaban kong golong yakaba phila ban sem ga gospel ke ku Matthias kelong ban riu ket khot ga ba ar ga balai mat ga basaw namar kata haba mele ke jingle khaba mele ke jing ai isnei wat put karon sing haswa jome kumbale kinong arsap hagisen kok bad hagilun tisnong bekin yo burom na kibru shisha nga ong hapi kile yo yala ganong reme habame dale ka jing ai isnei wat ai baga khati ka diang jume kantip ayu ba ka le ka khati ka mon ka jume bakata ka jing ai isnei jume kan yo long hagabari mat ukpa jume ubayo I hagabari un ainong hami hagabapao kani kadai ka bankong habangi ai yakata ka jing ai isnei ngideban ai hagabare ngimdeban panpau shikaperthai ngimdeban ai baga khti ka diang kan tip ka e baga khti ka mon kale bat ngideban ai hegajing ai isnei hagabare lading ai yano reno ngidon kamban ai hagabare namar ba kani gidei ke jinghikai ke jong ujisquest panga jing ai isnei ka bangideban ai hagabare bat lading ai hagabare ublei un panpau dani mo un ai nong yang ai pi haga bapau ka baar kolong chapang ga jingduwai ket khot ga banriu han rei me haba mi duai tule rung shalagi pulit bat haba me la khang yela ga jingkhang tukarpa ye ukpa jomi uba haga bare ti ukpa jomi ubaleyo I haga bare un ai nong hame haga bapau kini ga de ga baar habangi duai ngidon nega jingduwai ka balong personal bat ublei ngidon kam bagin duai hagabari ba habangi duai hagabari kabut ba ublei unpun pau hagabapau ong kaktin ke jongblei kabut ba ngidon kam bandon ye kapor kabari ba ublei ngidon kam ban por ye kapor ka bangile shika kamra ga jingi rung shika kamra ga jingi kam dei bangin sakut tang hagale jingseng bangin ye duai lang hagale jingseng mo kadon ka jingi duai lang jingi kadon ka jingi shikri lang rekeni ke keren ya kapor ka ba shimet kapor ka ba kerpang haga bangirung shika kamra jingi bat ngi duai haga bari ba omdon mano batip bat batip deitang ukpa ujunga ujung phi ubah beneng bat ukpa ujunga phi ubah beneng utpen pawe ka laringi duai haga bari unpen pawe ka ong ka ktin ka jumlei un ai ka jubab un jubab bat ka jubab jung kan paw shbar ka perthai ka ni I ke ege ka bakhrau ka ba ublei ule ni ka chim ka junga pi ka balai galong ka jingkai shpang ka ba sha jingin ket khot ka ba khan riu khan nyeu bat ba khat pra haba pi sha jingin ro walong ki ba mat sngausi kum kinong arsap na ba phi penkin riang yagi khman chongki ba kin ban paw hagi bru ba ki sha jingin shisha nga ong hapi kile yo yala kanong reme haba mi sha jingin tosle yala ka khli bat ta yala ka khmat bakumta menom penpau hakibru ba mi sha jingin re ha ukpa jongmi uba ha ka bare bat ukpa jongmi ubayo I ha ka bare un ainong hame ha ga bapau habangi sha jingin ro ngi duai sha jingin ngi deban le ha ga bare ngim deban penpau perthai ngim deban yatho khana ya ka e ga bangi le shigi bru ringi deban le hagabare namar ba kani kede ka wei ne ge jingkai ke jong ujisquest hagaba habangi sha jingin ngidon kamman rung shika kamra ngidon kamman don hagata ga jaka ga bangi sha jingin ka bangi duai sha jingin ban ngi deban pelut ka por jonga spi ha uble de ka bangi sha jingin hagabare kamde yingi bagi penpau shika perthai bangi le kata kamde bangi ni thok hana shika perthai bangi sha jingin bat kini kide gi lightly ke bidon kam male ene ke chim junga spi ha gabare ban kong kolong habangi ai ke jing ai isnei don kam ban ai gabare bat haba ngi duai don kam ban duai ha gabare ke jing duai ke balong personal bat habangi sha jing in don kam ban le ha gabare bat ba uble un pen pau ha gaba pau ong ka ktin ke chublei ublen gorkhong